Ki Khristan kiba khan adkar, mynta ngin ïa peit ïa kane ka dkhot bad kane ka shithi katto katne. Baroh na phi phi ïa tip bha ba ïa kane ka shithi la thoh da u apostol Paul, uwei na ki shakri ki jong u Jisu Khrist. Bad u thoh ïa kane ka shithi sha une u samla Titus. U Titus u dang samla kum ma ngi. Bad la ong ba une u Titus u dei u Jentil uba la pynkylla Khristan da u apostol Paul. Phi lah ban shem Titus 4, 1:4. U Paul haba u thoh ïa kane ka shithi, u thoh na ka shnong Nikopolis. Phi lah ban shem Titus 3:12. Kane ka shnong Nikopolis ka don hapoh ka ri Greece. Nga ngeit phi tip ïa ka Greece. Bad la ong katba u Titus pat ha kane ka por ba u pdiang ïa kane ka shithi, u don hapoh ka dewlynnong Crete, kaba don ha ka duriaw Mediterranean. Nangta kaei ka jinglong jong kane ka shithi ka jong Titus, ngin shu ïa kren lyngkot lyngkot, ngan ym kwah ban kren jrong haduh katta katta namar kan ktah ïa ka por. Lada ngi pule ïa kane ka shithi ka jong u Titus, ngin shem bad ngin lap ïa ka jinglong phylla kane ka shithi, kaba don ruh ïa ka jingsyriem bad ka shithi ka jong u Timothy. Lada ngi khot ha ka ktien nongwei, ngi lah ban khot da ka pastoral epistle. Kata ka shithi na ka bynta ki nongsharai balang, ka shithi na ka bynta ki nongïalam balang. Kane ka shithi ka don ïa kaba kum kata ka jinglong. Ha kane ka shithi, lada ngi pule ïa kane ka shithi ka jong u Titus baroh kawei, ngin shem bad ngin lap ba u kren shaphang saw tylli kiei kiei kiba ïadei bad ka jingim jong u briew. Kaba nyngkong eh hangne u kren shaphang ki nongsharai balang. Kaba ar u kren shaphang ka jinglong jingim jong ki Khristan hapoh Krit. Kaba lai u kren shaphang ka jingshong tynrai, ka jingngeit jong ki nong Krit. Bad kaba saw u kren shaphang kumno ba kin long kiba khan adkar. Kata. Bad shaphang ka jingthung ïa ki nongsharai balang. Khyndiat to ngin shu ïa peit lyngkot eh balei ba la thoh ïa kane ka shithi, ba u apostol Paul u thoh ïa kane ka shithi sha u Timothy, o sha u Titus. Kaei ka daw kaba la pynlong ïa kine ki briew? Kaei ka daw kaba pynlong ba kin pdiang ïa kane ka shithi? Lada ngi pule ïa kane ka shithi, ngin lap ba ha ka por ba la thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Krit lyngba u samla Titus. Ngin lap lada ngi pule bniah ïa kane ka shithi, ka ïathuh shaphang ka jinglong jingim jong kine ki briew kiba don ha Krit, ba ki dei ki briew ki bym kohnguh, kiba kren thala thaleng, kiba shukor, kiba kren tam, bad kine ki dei kita ki briew kiba wan na ka jingot sher. Kynmaw, ki dei katkum ka Baibl, lada phi pule ha ka Baibl jong ngi, ym shym kdew ki dei kiei kiei. Lada ngi pule na ka Baibl phareng, ka ïathuh ïa ngi ba ki dei ki Jiw. Ka ïathuh ïa ngi ba ki dei ki Jiw. Phi lah ban shem Titus nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, 10, 11 ter ter. Nangta la ong ruh da ba don uwei u nongïathuhlypa jong ki Jiw, uba la ong, ki nong Krit ki long tang ki riewthok suda. Ki mrad khlaw, kiba riewnar, kiba jlaw nguid, bad kiba alhia, ong une u nonghikai jong ki Jiw ïa kine ki para bangeit kiba don hangne hapoh Krit. Phin lap Titus ka lynnong banyngkong ter ter hangto. Kumta u Paul haba u ïohi ïa kane u la bthah lyngba kane ka shithi sha u samla Titus ba un da sneng da kaba tyngeh ïa ki Khristan ba kim dei ban ngop ha kine ki jinghikai jong ki Jiw, ba kim dei ban kohnguh ha ki jinghikai jong ki Jiw. Na kata ka daw u sneng bad u kren da kaba tyngeh. Namar la ong ba lada kin bud noh ïa ka jinghikai bakla jong kine, ka long ba kin sa klet noh bad kin sa phai da ka lyngkdong ïa ka jingngeit Khristan ba shisha ka jong u Jisu Khrist. Dei namar kata ka daw ba u Paul u thoh ïa kane ka kyntien, kumjuh ruh ïa ki rangbah ba kham samla, to sneng ban long kiba khan adkar. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ngin lap ha kane ka lynnong kaba ar baroh kawei, ngin lap ba u Paul u bthah ban pynkynmaw biang ïa u Titus ba kumno un ai jinghikai ïa ki Khristan kiba don ha kane ka balang Krit. Ba un hikai ïa ki Khristan naduh ki nongsharai, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit, ba kin dei ki briew kiba khan adkar. Dei naba kata ka daw ba ka KJP Assembly ka buh ïa kane ka theme kaba biang por eh na ka bynta ka jingim ka jong ngi mynta kum ki Khristan. Hynrei hangne ha kane ka dkhot kaba hynriew pat ka kren jur ïa kita ki samla kiba kham rangbah. Samla ba kham rangbah ki la dei ki 28 shaneng. Nga ruh la kham sngewkhlaiñ namar hap samla rangbah. Te ki samla, kane ka jinglong samla ka don ha la karta karta. Naduh 14 haduh 18 ki khot ïa ki ki samla lut lane ki samla rit. 18 haduh 21 ki dei ki samla kiba la sdang ban mih ban khan ka jingphuh syntiew. Ka jinglong samla te ka la sdang ban phuh bha. Nangta pat ki samla kiba 22 haduh 27, ka dei ka por jong ka juk kaba ïa bun kam bha ki samla. Nga ruh ïa lade kumta. Ka jingïa apply ïa ki, ka jingïeit ka jong ngi. Ka ïa phah shithi tyrwa, ka ïa tyrwa samla, ka ïa khlad samla, ka ïa dom samla, ka ïa nia samla, ka don ha kane karta. Long kata ngam kren ïa phi, nga la mad ïa lade. Nga ruh nga dang samla kumba nga ong. Te hynrei u apostol Paul u sneng pat ïa kita ki rangbah kiba kham samla ba kin long kiba khan adkar. Ka mut aïu kane ka kyntien khan adkar? Katkum ka theme ka don ïa lai tylli ki kyntien, ki samla kiba khan adkar. Hangne ngam kwah ban batai shuh shaphang ka jinglong jong kane ka kyntien Khristan. Nga ngeit phi sngewthuh Khristan ki dei ki nongbud ki jong u Khrist. Hynrei mynta nga kwah ban ïa phai lyngkot halor kane ka kyntien, ar tylli ki kynnoh khan bad adkar. Wat la ka long kaba lyngkot bha ka rukom kynnoh, hynrei ka don ïa ka jinglong kaba jylliew haduh katta katta. To ngin ïa phai lyngkot. Nga ngeit bun na pdeng jong phi lehse phi sngewthuh bha ka mut aïu khan, ka mut aïu adkar. To ngin ïa phai mynta ka kyntien khan. Khan ha u Khristan. Ngin shem ha ka shithi ka jong Petros ruh ka don kawei kyntien khan. Ki don lai tylli kiba thoh ïa kyntien khan. Nangta ha kyntien Khasi jong ngi mo ngin ïa peit. Katkum ka jingmut tynrai ka ktien Khasi khan, kaba la ithuh da ka thoh ka tar u Khasi, ha kaba ki nongthoh Khasi baroh ki ïa mynjur lem ïa kane kaba ngan ong hangne. Khan ka mut ka kñia ka khriam. Ka kyrpad Blei lane ka kyrpad kyrpon Blei ki Khasi hyndai. Ban ïathuh ïa ka daw, ban ithuh ïa ka daw, ban batai ïa ka daw ha ki blei jong ki. Kata ka dei ka kñia ka khriam. Balei ki leh kumne? Khnang ban lap la ka daw, ban paw la ka dak, ban paw la ka shin. Ha kato ka jingkñia, ha kaba ki khot kata ka kheiñ ka shad pleng. Kata ka dei ka jingkren ki Khasi. Hynrei lada ngi phai shuh shuh ka don ym tang kata, ka thew ruh khan ka mut ba ngin dei kiba pyrkhat shuwa ïa kano kano kaba ngin leh bad ïa kano kano kaba ngi la dep ban leh. Kata ka dei khan, khnang ba kan ym wanrah ka jingbabe. Kane ka kyntien khan ka ïaid bha ha ki longkmie ki longkpa, namar ba ki la da khan janai ïa kaei kaei ka lawei ki khun ki kti. Ki longkmie tang shu peit ïa ki khun, ki ithuh biang biang hangno kin pynleit ïa ka jingim jong ki khun, hangno kin pynïaid ïa ka jingim jong ki khun lyngba ka lynti jong ki. Ki da khan da kaba pyrkhat bad puson khlem da nang ïohthiah ruh namar la ki khun ki kti. Haba phi la pyrkhat kata ka dei ba phi la khan ba phin ym hap ha ki jingbakla lane ki jingpynshoi. Kata ka dei ka kyntien khan ban shu batai lyngkot. Kane kawei pat ka kyntien ka long adkar. Kane ruh ka long katkum ka thoh ka tar ki riewthoh riewtar Khasi ki ong. Ka thew ïa kano kano ka jingleh kaba ngi dei ban leh tang biang. Ngin ym leh palat, ngin ym leh palat pud, ngin leh, ngin shu buh da kawei ka kyntien, leh da kaba anta. Phi la sngewthuh tang shu ong kumta. Lashai, ka mut aïu khan adkar hangta. Kaba mut ngin leh ïa kano kano da kaba anta. Shu ai nuksa mynta. Ngi ïaid ïa ka wah. Ngin hap peit thuh shuwa ïa ka jinglong jong ka wah. Ïoh ba ka um saw ka wan ja ryngkat ba ka ïaid lynti kan sa kit ïa ngi. Te kane ka jingpeit thuh, kane ka jingpeit bniah shuwa, kata ka long ba shuwa ban leh ngi la long shuwa kiba adkar te, kiba pynkhreh. Ka ktien phareng ïa kane ka batai kum kata ka self control. Kaba leh tang ïa lade, kaba long adkar, kaba phikir lah ban buh kyntien. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien adkar. Hynrei hangne kumta lada ong lyngkot pat, khan adkar, ka mut ba ngi dei ban long kita ki briew kiba pyrkhat bad puson bniah hashwa ba ngin leh ïa kano kano lane wat la ngi la dep ban leh. Khnang ba ka jingleh jong ka jingim jong ngi kan ym long kaba palat pud haba trei ïa kano kano, kan ym wanrah ruh ïa ka jingbabe hadien ba ngi la dep leh. Kane ka jingbabe teng teng ka shait jia ha ngi. Wat hadien ba la dep ban leh ngi dang babe. Na kata ka daw ka long ba ngin khan adkar. Hynrei lada ngi phai pat katkum ka jingmut jong ka jingim Khristan ka jong ngi, ki Khristan kiba khan adkar, katkum kane ka shithi la ong ba u Titus, ka mut ba kum ki Khristan ngi dei ban long kiba pyrkhat bad puson ïa kano kano ka bynta hashwa ba kin ngeit, hashwa ban kin bud, kin kohnguh ïa ka hukum lane ka jinghikai kiba ïoh na ki nonghikai kiba bun jait jong kane ka pyrthei. Kata ka dei ka khan adka. Nangta hangne u sneng ruh ïa ki nongsharai balang ba ki dei ban long kiba khan adkar. Hynrei ngin ym kwah ban ïakren ïa ki, ngin kren bad ki Khristan kiba khan adkar. Ki Khristan kiba khan adkar. Katkum ka khubor jong kane ka theme Youth Sunday, nga don ar tylli ki bynta kiba ngan buh kum ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ka point kaba nyngkong, ka khubor kaba ngin ïakren ha kane ka por, ka long ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat. Ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat. Katkum ka jinglong Khristan hapoh Krit ha kito ki por, la ong ba ki long ba ki im hapdeng ka jingshah ïalam bakla. Kata ka dei ka jinglong jong ki nong Krit. Ki la ngeit bakla ha kiwei pat ki jingngeit kiba shukor ïa U Khrist. Lyngba ki nonghikai, lyngba ki nongïathuhlypa jong ki Jiw kiba shukor. Kumta u Paul lyngba u Titus u la bthah ïa ki briew ba kin long kiba khan adkar. Ha kito ki por, bad kaei pat kaba ngi kum ki Khristan ngi ïoh ka jinghikai na kane? Ka jinghikai kaba ngi ngi ïoh na kane ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat. Namar ma ngi ruh ngi im ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ban ïit bniah shuwa ïa ka jinglong jingim jong kane ka pyrthei, khamtam ha ngi ki Khristan. Namar ka pyrthei kaba ngi im ka la dap da ka jingsniew, kum ka um kaba la ker sawdong ïa ka lieng ka jong u Noah, kumta ka jingsniew ki ker ïa ngi. Hangno ngin buh ïa ki jingjam kjat ki jong ngi? Hangno ngin buh? Namar kat ha kaba ngi jam, ngi ïakynduh ïa ki jingsniew. Namar kata da ka jingjyllei jong kane ka jingsniew ka pynlong ïa kiba ngeit jong U Blei ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew. Na kata ka daw, dei namar ba ngi kum kiba ngeit jong U Blei ngi rung ha kane ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingmut kaba sniew, ka pynlong ban jot wat ka balang ka jong U Blei. Ka jot ka balang ka jong U Blei. Namar balei ba ka jot ka balang ka jong U Blei? Ynda ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka la rung da kaba sniew, teng teng ngi wanrah wat da ka bor, wat da ka khana, ngi pynrung wat da ka synshar khadar jong kane ka pyrthei, wat ha ki kam balang. Ngi ïohi bunsien ba ka politics ka rung hapoh jong ka balang. Ngin long ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat. Namar lada kane ka jingmut sniew ka don ha nga bad ha phi, kynmaw ba ka thombor ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u briew babha baroh. Ka pynkylla sniew. Ka pynsniew ïa nga, ka pynsniew ïa phi. Dei namar kata, kynmaw ki para bangeit ba ïeit, ïa ka tnga ka jong u Potiphar. Dei namar ka jingdon ka dohnud sniew, ka jingmut jingpyrkhat sniew jong ka, kaba la pynlong ban thombor wat ïa u shakri jong U Blei, u Joseph. Phi kynmaw ïa u David. Dei namar ba ka jingdon jong u ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew, ka jingmut jong u ka pynlong ba un leh bor ïa ka tnga ka jong u Uria, kaba kyrteng ka Bathsheba. Lada ngi phai kane ka pyrthei kaba mynta ruh, ka long ba dei namar ka jingmut jingpyrkhat sniew. Wat la ngi long ki Khristan, ngi sniew ka jingmut jingpyrkhat, ngim don ïa U Blei ïa ka jingmut jingpyrkhat, kumta ngi sniew. Bad dei namar kata ka mih ka jingthombor, ka jingpynïap ka jingleh bor, ka jingïakajia, ka jingïapihuiñ iwei ïa iwei. Ki mih ha kine ki sngi. Dei mano ba leh? Ki Khristan. Mano ba pynïap ïa uto? Ki khun Khristan. Mano ba tuh? Ki khun Khristan. Mano ba thombor? Ki khun Khristan. Balei ba kum ki Khristan ngi don ïa kane ka jinglong? Namar ba ngim don bad ngim khan adkar ïa ki jingmut ki jong U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi kum ki briew. Lada ngi long kiba la khan adkar, kan ym jia kita kiei baroh. Ym tang kata, kynmaw wat ki ïing Khristan jong ngi, namar ba ngim lah ban teh lakam ïa ki bor jingmut jingpyrkhat u Soitan kiba ïoh jaka ban rung ha ngi. Ki paid bad ki pra, ki para bangeit ba ïeit. I jingïapher jingmut ba tang i symbai tyrso, i pynkylang ïa ka ding kaba shyrkhei, ka pynpaid ïa ka ïing Khristan. Ngan ong ïa phi, lada ka ïing Khristan kam don ïa ka jingïatylli bad ka jinglong kawei, ka long ba phi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Lada ki ïing Khristan phim ïatylli, phim ïalong kawei, phi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. U Blei lyngba kata u la pynkhreh kawei ka pansngiat ïa nga bad ïa phi. Kum ki Khristan, kumno ngin khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat? Hato lada ngin pyni ïa ka jingpait ka ïing Khristan, kumno kiwei ki bym pat tip ïa U Jisu Khrist, kumno ki bym pat ithuh ïa U Jisu Khrist kin ïohi ïa ka ïing ka jong ngi, kin ïohi ïa ki samla ki jong ngi, kin ïohi ïa ka jingmut bad ki kam ki kti jong ngi. Lada ma nga u Khristan, nga pynïap briew, nga tuh, nga thiem, nga dih kiad, nga khalai, kiwei ki bym pat ithuh ïa U Khrist, kumno kin ïohi ïa kita ki nongbud ki jong U Khrist? Kumta ka donkam ïa ngi ban long kiba khan adkar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, dei na ka dohnud sniew kaba pynsniew ïa ka jingmut jingpyrkhat u briew, ba sa mih ki kam thombor, pynïap, pihuiñ, bad ka jingïakajia, bad ka jingïadusmon bad kiwei kiwei. Phi lah ban shem shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 29, ka kren ïa kata. Namar kata ka ktien jong U Blei ka ong, namar kata la pynpoh ïa ka syngkai da ka jingmut jong phi. To long kiba khan adkar. Shithi u Petros ba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, 13 dkhot ka ong kumta. Namar kata la pynpoh ïa ka syngkai ka jingmut jong phi, to long kiba khan adkar. Kata ba ngin khan adkar ka jingmut. Bad lada ngin pule shuh shuh ka ong ruh, to kiar noh na kita ki nongleh basniew. Ba ngi kum ki Khristan ngim dei ban long kiba don kti ha kita ki kam sniew. Bad kum ki Khristan to sumar ïoh ba ngin klet noh ïa U Blei. Ong ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 12. Sumar ba ïoh ngi klet ïa U Blei da kaba ngi kiar na kita ki nongleh kam sniew. Philippi 3:2 ka ong. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka khubor ka wanrah ba ngin long kiba khan adkar ha ka jingmut jingpyrkhat. Dei lyngba kane ka jingmut, lada ka jingmut jong nga jong phi ka bha, kynmaw ba ka pyrthei ka bha. Lada jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi ka bha, ka balang ka bha. Hynrei lada ka sniew, ka balang wat ka imlang sahlang ka sniew. Dei namar ka jingdon ki briew ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba sniew, ka pynlong ban mih shibun ki kam sniew. Kumta kane ka khubor ka ong, to khan adkar ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ka bynta kaba ar bad kaba khatduh, ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingngeit. Ki Khristan kiba khan adkar ha ka jingngeit. U por lyngba u Titus u sneng ïa ki nong Krit ban long kiba khan atka. Ha ka jingngeit ba kin ïoh ïa ka jingjop. Namar balei u ong kumta? Ba ki don ki nongïathuhlypa lamler. Kane ka jinglong ka long ruh kumjuh ïa nga bad ïa ngi lang ha kane ka por. Para bangeit ba ïeit, lada ngi pule bad lada ngi wad bniah shaphang kiei kiei jong kane ka pyrthei, lada phi ai ïa ka por ban wad bniah, phin lap ba ka pyrthei ka la pyut ha khmat jong U Blei. Nga ju pyrshang ban wad ïa ki jinglong jong kane ka pyrthei baroh, ban wanrah ha khmat ki briew kiba mynta. Nga lap ba ka pyrthei ka la pyut namar ba ka la klet ïa U Blei. Nga lap ïa ka jingklet ki briew ïa U Blei, ka jingjia kaba ym lah ban pdiang, ka jingjia kaba ngam sngewnud ban ïathuh. Ha kaba u khun ba dang 12 snem u shongkurim ïa la ka kmie da kaba burom. Ka jingjia ha kawei na ki jylla hapoh India jong ngi. Hato nud ban kren ïa kane ha kiwei? Hato nud ban ïathuh ïa kane ha kiwei pat? Namar ba ka pyrthei ka la pyut. Ngi im ha kine ki sngi, para bangeit ba ïeit, ki nonghikai kiba bun kin wan hikai ïa phi. Ngam tip shane phi ïoh jinghikai kumno. Shatei sha ngi ka don kawei ka balang, ka don kawei ka kynhun kaba long jingïaseng 12 baje mynmiet. Ngam tip shane ka don ne em kum kata, ka don, chairman? To, kum kita. Ka jinghikai kaba bakla. Ki khang wat ban dih dawai. Ki khang wat ban sumar ïa ka jingpang. Shu dih tang da ka umphniang. Ki sumar ïa ka jingpang da umphniang. Ha kaba ki shakri Blei 12 baje mynmiet. Hato kum ki Khristan hangno la thoh ïa kata ka ktien jong U Blei? Kynmaw haba u Khrist, u Soitan u wan ha nga bad ha phi, un ym wan ha ka dur kaba eh mo. Te kynmaw ïa kata. Un ym wan ban byrngem ïa phi. Un ym ong ïa phi, "Ei, ma pha, da phim ngeit ïa nga ngan pynïap." Eh. Un ym byrngem ei ïa phi. Un ym kren ki kyntien kiba khor. Un ym kren ki kyntien kiba eh. Un kren ki kyntien kiba jemnud. Ym don ka sur kaba jemnud kat ka sur ka jong u Soitan. Kynmaw bha ïa kata. U briew da jemnud sa kano kano, um pat lah ïa ka sur ka jong u Soitan. Phi kynmaw lada phi pule na ka ktien jong U Blei ha ka Genesis, mynba u Soitan wat tang da ka sur bseiñ u wan pynshuwa ïa ka im u Adam la ïangop. Hato kam la dei ka sur kaba jemnud? Lada u bseiñ u ong, lada pham kohnguh ïa nga ngan puh, kam la don ka jingïaleh. Lada u bseiñ u ong, lada pham bam ïa une u soh ngan puh bad pynïap ïa pha, hato u bseiñ um la shah pynïap kylla? Namar ka mynsiem jong u briew lei ka bym ju lah ban shah. Kata ngi shait ïohsngew ïa ka kyntien kaba ong, pha leh ïa nga te nga ruh nga kyrwait beiñ. Ki kba kum kita. Hynrei dei namar ba u Soitan u wan ha ki sur kiba jemnud bha. Nga shait mutdur. Lehse u bseiñ un ong da ki ktien kiba jem bha. Em. Long lada phi bam ïa une u soh pat phin sa tip lut ïa kiei kiei baroh te mo. Mad sa khyndiat. Ym dei nga u briew ba thok ba shukor. Namar ngi ruh la long Khristan, ïa thok ïa phi te phi ïap shano? Lehse kum kita ki kyntien un kren, ka im ka dohnud jong ka ka la um hun, ka shim bad ka dait, ka ai lang ïa u lok. Kiba kum kita kein ki jingpynshoi kin wan ha nga bad ha phi. Nyngkong kin wan kum ki khun langbrot jong U Blei, ong ka ktien jong U Blei. Kin wan kum ki khun langbrot jong U Blei, kiba kup ïa ka snieh langbrot, kiba kup ïa ka dur jinglong riewblei, hynrei hapoh ki long ki nongpynjot. Matthias 7:15. Kumba u bseiñ u leit ha ka im da ki ktien kiba jali ja um, kham palat ma nga bad ma phi kiban sa shah kren jali ja um. Kumta kum ki bangeit, aïu ngi dei ban leh ha kum kine ki sngi? Namar ki buit pah buit phon ki jong u Soitan ha ki ktien jali ja um ki kynrei bad ki jyllei bha. Ong ka ktien jong U Blei, Ïoannis nyngkong, ka shithi Ïoannis ba nyngkong 2:18. Namar ha kine ki sngi kin wan bun ki nonghikai lamler, kiba don ïa ka dur jinglong riewblei, hynrei kiba len noh pat ïa ka bor jong ka. Timothi 3:1-5. Kin wan ha kata ka dur jong ka jinglong riewblei, hynrei kiba len noh pat ïa ka. Phi sngewthuh bha ba ong kumta? Ka mynsiem Soitan, ka dur khmat ka jong U Jisu. Ïa kaba kum kita kein, ong ka ktien, wat bishar ïa ka rongphong, to ïit ïa ka dohnud kaba shapoh. Ki jinghikai kiba khlah kin wan ha ki sngi kiba kum kine. Ki jinghikai kiba ngim lah ban sngewthuh, ki bangeit. Lyngba ki social media ngin ïoh, lyngba ka jingïalap kaba marmet ngin ïakynduh. Kum ki Khristan ngi la khan ne em ïa ka jingngeit hangno ba ngi dei ban ngeit? Ngi la khan ne em ïa ka jingngeit ba ha uei uta uba ngi dei ban ngeit? Namar kata kane ka theme ka maham ïa ngi ba ngi dei ban long kiba khan adkar ha ka jingngeit, khnang ba ngin ym ngop ha ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Ngin ym ngop ha ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei. Ka ktien jong U Blei, ba bunsien ki briew kiba wan ha ka dur jinglong riewblei, kiba len noh ïa ka bor jong ka, ki wan ha kane ka rukom. Ka don kawei ka jingrwai kaba ong, U Trai u long u nongap langbrot jong nga, u pynthiah ïa nga ha ki jaka ba kynjang. Kata la rwai da kawei na ki kynhun rwai napoh ka ri phareng. U Trai u long nongap langbrot jong nga, u pynthiah ïa nga ha ki jaka ba kynjang. Kiba kum kita kein kin wan. Nyngkong ki don ka dur jinglong riewblei, katba ha kaba khatduh ki kren beiñ ïa U Blei. Ka ktien jong U Blei, Proverb 16 ka ong kumno? Don ka lynti kaba imat beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka long ka jingïap. Mynta dei lyngba kane kein ba ngi bud ïa ki suri, ïa ki langbrot kiba kup tang ïa ka snieh, hynrei kiba don ïa ka jingmut suri. Ka lynti nangne i kumba ka beit, hynrei poi hangtai ka long pynban ka jingïap. Kum ki Khristan, kane ka theme ka ong ba ngin long kiba khan adkar ha ka jingngeit, kiba pyrkhat shuwa ban ngeit, kiba ïit shuwa ban ngeit, bad kiba puson bniah shuwa, la u lah ne em ban pynim ïa kane ka jingim jong nga, la u dei ne em U Trai uba ai ïa ka jingim jong nga, uta uba ngeit, uba nga ruh ngan ngeit. Ïoh ba phin shu ngeit tang ha ka jingïabud tynning, kynmaw ba kita kin long ki jingjot bad ki jingpynrem ki jong phi. Ngi donkam ban ïit bniah. Kum ki bangeit ngi dei ban da khan janai shuwa, ha shuwa ban ngeit bad kohnguh ïa ki jinghikai jongno jongno ha kine ki sngi. Namar balei ba nga kren kumta? Ha kane ka ktien bakhuid ka jong U Blei, kaei kaba ym don hangne? Nga shait kren ïa kane ka Bible. Bible is the queen of saints. Ka Bible ka dei ka syiem jong ka jait jingstad baroh. Hashwa ba nga dei uwei na ki briew ba smat bha ban pule ïa ki kot jong kane ka pyrthei. Ki kot kiba kum kino, kiba dei na kiwei ki kynhun niam. Ki kot jong ka kñia ka khriam nga pule lut. Hynrei hashwa ba ngan pule ïa kita, kaba nga kwah ka long ngan seng nongrim shuwa na ka Bible, khnang ba ka jingmut jong nga kan ym ïaid bakla na U Blei. Namar balei ba nga kren kumta teng teng, lada ngi pule ïa ka jong kiwei, ngi sngew ba ka jong kiwei ruh ka biang. Lada ngi pule ïa ka jong u Soitan ruh, ngi sngew ka mission ka jong u Soitan ka biang. Lada ngim don shuwa ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingmut bad jingpyrkhat bad ha ka mynsiem ka jong ngi, ngi thikna ba ngin shah ïalam bakla. Shuwa ba ngan shong ngan pynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei. Ki ktien kiba ong, namar ha kita ki sngi kiba khatduh ki jinghikai bakla jong kane ka pyrthei kin wan. Hynrei kine kin wan na ka bynta ba ngin kot sha ka jingjanai ka jong U Khrist. Philippi 1:11. Ki wan ban tynjuh ban pynkot ïa ngi sha ka jingjanai U Khrist. Bad ba ngin long pat kita ki briew ki bym duna ei ei shuh ha ka jingim Khristan. Ong ka shithi ka jong u Jakob 1:4. Ngin long kita ki briew ki bym duna ei ei shuh ha ka jingim Khristan. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor.